The Shillong Municipal, Bandawa Thao Yaka Vending Committee, Hapok Kajingalam Kamiglaya, and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, MGSPHSVA. Hakani kajing tur hakamat ko office jang Shillong Municipal Board, kinongdi madan kilara ik plakat ban penrem ya ko office municipal baru CEO, da kebekenno baka Provisional Town Vending Committee katrekam halaka jang kamon. Habayakren bat uba Sheen Thaba udkot ke PTVC bat uba Longru Assistant Secretary ke MGSPHSVA uloong bay ke PTVC le syuthau klem the don kanu ke election bat ke jingdawa jungki menta ke day banthau ke Town Vending Committee ke Papura. Syusyu ulai thu bakat kum ke ain kini ke PTVC ke le day ban kutno tang hapo shisnem ke jing trekam Henry menta la sau snem ru kini ke committee kadang trekam kat bamon. Namar kata kinong di madan kila dawa ya ka office municipal ban pet binyak bat ban thau no ka town vending committee ke Papura bat ban pentre kamru kat kum ki kendon jangkaan. Hadin kat tu kat nipor be kinong di madan harut surok kila tur ban yakhi akmat ka office municipal we executive engineer ke Shillong Municipal Board ba FB Khan ulakot ban yakren bat kerpat iki ban penkut no ke jengki jangki. Kani ke jenglik tur kinong di madan kila dawa ya ki office ban thau no ya ka town vending committee bathamai bat Bapura ban tre kamru kat kum ki kendon jangkaan. Kondang kila di ban kerap. TVC Bapura. TVC Bapura. Kabaningkong ay bangan pen chu swaya thi tangjonga ka decision thaba ngadai ru I member jongka professional town vending committee man la bangi la yashong hangtai hagadai ka committee ban yakran halor ka kam jongki kinong di madan tengiru kadai ka kamram jongi kum kinong kit kam mem bangin batai kini kinong di madan bakalong ta handrai ka ei ka bangi yakran man hakani padam baki kham sampan snap takadau kadai ka kamram jongi bangin batai padi kipat ba pat kilamwir namar ba balai lathau khnangai kani ka town vending committee ma ngan supen tenmau VIP kam padai ka town vending committee ka Bapura kadang dai tang ka professional town vending committee ta katum ka andayam kani ka PTVC kala dai ban kala valid tang sistem kamut kita peniat mental ada ki ar license kala long bean namar hang tayam kani ka PTVC kam dai ka ba elect mano kabaki la shu invite be kat bamon manta one way la sai one idea way ta kamlong ra nado bas dang hakapor bang yakran wat ya ka budget baki ya sna ki atai hang tai hapo mudarong yong balai hadu manta ka budget ro him batai haga PTVC khna bang ngiro ngintip ngiro ngidan hok amar kadai ka pisa jong pat ba kadai ka pisa ka jonga jong pi baro ta shoban le kano ka kam ban pelut halor ka kerteng jong yi ka ba shu pelut lut put lam da sai so yang pen sange aswa te kabaya dei bat kini sia ki bayami madan mentasmi padam ki dei ter nado na mod fran GS road ter shadu sayo maulong te kumman su batai PM kat kum ka an ketei ki yo le ki de ki yo entai ki bala tip kum kata ka heritage market himla ban pendu ta hilap batang ban su regulate ye ki tang ban su le risk fishing handrai mentapat kilong lamwir namar kilis kimpat biang sitang municipal wanga latip mangai ki biru janga sitang usim wanga latip mangai ki biru janga sitang ki kontamen ki ongingim pediang sitang ki snong ki ong tong ni trai kamlang habaga committee kala don te balai kan bani trai kamlang bani perkhat mentapan surai kat bamon ya ka kamai jakpo jong kini sia ka paman lakas ni
kaba kamlong ka kaba sultanat berkalong bean berkayat lajru ya kaan tengi hang di matangi ong labiang hilapan terekam ya ka professional town vending committee mata license layat laj ya kaan manta kaladai ka por bapi pin ya town no ya kata full fledged jong ka town vending committee ka bapura ka bale da ka election khang ban tip ban syai ba hoi kita gibri kita bala jit da cipat ba om man surung kat baman ban surai kat baman namar ka keni ka committee ka badan mentaru em kajing yakran ka dai da kumwai henre ha ka por ba mi kirai pad em kimi da kiwai ta kalong ka basosi namar kijajing di jong kinong di manan kimlong kumju ba pin suya kinyan kat baman kidan ki badi marput kidan ki jajing di ki bamdei ki ba di marput teman tangan suya kran halor ka kabaya dai pakai MTC ro nado ni kong yong pet bakam dai ka marput nang ban itenat kayo kai PB lai ka khnai lai ka dai ba kring turis kan itenat nging ya kran bat ka komiti yong ba yakini ki badi ba mai ai nin pen so thu ba ki dai ban ploy ban yang tai bat ka jing manjur jong ki pat ba hi ni pen sai ki pat ba yong ka biang tai ba ki pat baro ki sultanat ki sim ki lej Henry ki badi jan yong sange shwa badi jan bamde ki marput temen tapat haga committee ngila ekran kumta Henry hang ne po municipal padam kitrai kamda kumwei ki phone sisimen badia gitu ki brio ki bamde ki di ki marput ki badi jan ki badi juti la sulej berat lang haja ka badi ro kha hauto kata kayo kan kring mo ye ki pat ba hauto ta kayo kan internet mo ki turis ki bawan sangkai kin internet mo tekadai ka menta kala adap hadu harandang ngingi ong bala biang pila yat kat baman pila le kat baman menta kala dai ka por bapi pin phau no kata ka town vending committee ka bapura ka bayad ka election ka bapim trai kat baman kenang bakan kan long transparency kan long ka bakhut bapi yang kan tangkat dawa ka jong ki golong banyo full fledged town vending committee ki ban rai dawa jong ki genuine Hoi, namar balai ngilaya kendu bun kasih thi layat dir si dir la kisnam yong thau no gani ka town vending committee ka papura hanre kim samla thau hadu mantaro namtip balai kadon jing manto yu kata ka professional town vending committee ka ba kham da election da ki pat ba ka ba suya jit kat baman ka ba suya pelut put ka pisa jong pat ba kat baman tenging yong mata em mlang syu kala dai ka por ba ki pat ba kila thaj kila mi manan kiong ba dai ban pentrai kam no kata ka full fledged town vending committee wala ka simla ban fa ni full fledged committee kai ka sindam kasenjam te kipat ba ta kiong ba ngingin yami madan bet kadai ban khut karkom trai kam ngingim sultanat bahaga kerteng jongi kinong di madan pinsu penpra ki jingthau ki baladon ki jaka puta ki ba pinsu pengat pinsu ot pinsu kiding pinsu tei ki building ki bamia hap ki ban le ki kinong di maran ki badi retail ngiyong yat kat kumkaan namar kata ka komiti ro kala da batai sai ba bania sim bentalang baro kisnong ki thau nado kinong di madan nado ki sang bhalang ki bafer nado naka liang joko government ro nang ban sai kar kom yat rekam bat kat kumkaan li kala da batai sai ro ba naka sispa person ha ka town vending committee mdei banduna ya ka sauko na kinong nikmat jong kinong di madan fishbone ba te pilai I habar na do mastap show baji kini ki patba kila iwan bania protes ki kam ki basdang na do basdang hi kalong deko kani karkom trekam ken ngangam tip ra ka ka jing yo nong ka don ka benefit shalendat jo kani ka professional town vending committee ba hadu mata ki dang ya penhat sa la license di satang sistem la valid pi kala dai ka kamram jo pi ban thau ya ka town vending ka ba town vending committee ka ba pura haningi daya kran ya kata ki ong hana pinwan protes hang de mentoi ra ngau ladangi man protes hang de haba kijing mi kijing klumare ki belapan klumare ka yo ka hadi kinong di madan ki mi lo nang ni nado ki notification ki bangi khampat ju ya kran mano ha ka town vending committee ro pia pen mi halor jeng ki nong di madan habangi shong bania rai nama ki bun ki jajing di jeng ki nong di madan baper ki kwai ki so ki jang ki juti nyamba ya ki ladan pen kenria ro tong ini pen itanan ni pen bhabrio ta ka sor silong da ka ba trai khoj jai
bat kumno ngin pe kita ki yo hangno ka babiang bandi bam hano babiang bandi ki so hano ban babiang bandi ki jan ki jhur ki jan ki juti ki manta pan hangni pan haga committee nya rai dong bai hangni pat ki kwa ki trei tang ban supen dep ya kam bala supen milai jaktung bat jan bat juti bat do kha bat do siar haju perkhat thi te ke ka ba dan menta kar kom ya trei kam hane ke ka pen pau sai ba ki kham kim sham buram wat ya ka committee ka bala don ka bala ya kran yang ngilai hang tai ikum baki system tang ki attendance mereka rai em si rai bit marwai mentan ngabu ka jing keli ngong ho ka jing ekran ni jing mi ki pat ba ngi la pen sai ki pat ba ka dei ka kampram chung pat ba ngim la ban pen bor to khile stay na wat le chatai namar ka jing trai kam jungi ka long ka basai ngim ju trai kam sop rakum ki wei kum ki nong kit kam la da ngi yo ka jing tip na ka town vending committee ka dei ka kampram jungi ban pen sai pat ba to pat ba wong em baka andro ka batai kum ta ki heritage market kum no phin pendu mentala da phin ong blok are ka yodu ta kumno kanam blok kumno kanam ayure parking ka dan kit jur dan dajur dan ka yodi langro dan lada kam blok kayo kan blok hai gen te menta ki ong hana phim mentoi bani yang sa ni ta ngi ong em kat bam phim pat ai ka jubab menta ka ka diman sigi ka dei betang ka wei ba kum ma phisia ki nong trekam hang ni ha po municipal ba tila pen mi ki jing klumar ka ka bangi wan hang ni mata ngi long betang ka request bas ngob ha ban conduct no ya ka town vending committee ka bapura bat ki yo ki har ki bala don lupa kat kum ka an ba nama ka rule jong hi ka ong ba numweng re ka rule jong hi ka ba yakran halor ki jong ka 2.5 ro te kum no menta phin ong ba khap nya hab ban regulate kan haban regulate haban le respacing haban penbej haki yo ki ba la adaptive kum kata kayo heritage market kum no ba kin shu ombek ngin shu weng bet na phang kapisa ka tingka ka bawan ka ba man la ka por ka ba ngi haka kerteng jungi ka ba kiapan ka ba ngim ibit ban penlut ngi hang ni protes ya kata rangi ong kapisa ka tingka jong pat ba halor khamtam le ha kerteng joki dong di manan ba phin shu penlut ba phin shu atai ki building ki ba phin shu pen pra ki bala don lupa ngi ong em ngim sultanat bah ka kerteng jong ngi nong di madan phin shu wan ra kapisa ba phin shu penlut ya ka ba kham sei so ka ba ngi ngim man re ngi ong pen sange kini ki tengiru ngila ya keren pat ba wong em kat bam padat thau hi kata ka town vending committee ka bapura ngin nom ki bat ngin nom kenrian dien namar beli ngila pet kini license name ki JHU hang di hapo professional town vending committee ki jingkran hang ki bam don record ngi keren da kumwei kan minutes kami da kumwei ta kini kin haban pensange bat kin haban ki haban conduct ka full fledged jong ka town vending committee tang kata ba la ban penbej ye ki kam joki nong di madan Bila ban pensai kanya banu ta ong ya punya mentor ban wan kanya ki ban nak kada ta ba khanyi ong pinwan chani ba khan bari engineer jong ka municipal ro hang ni ong hana pim mentoy ban wan yakhi ni ngong la dam wan yakhi hani ni wan yakhi hai namar ki COV ki certificate of vending ki bala dap ai ki bala dap address ki brio ni khampat yakran rai nang ni na po office jong pi ki la trai kam kat boman ki sithi daki spa tali ki sithi ni ong balai ya katu pim place tang wat haka professional town vending committee ban yakran ro ladang yakran ni kita ki kam la long ki kam bam sap kam be an syapo ngida yakran ni kita kim kwa berpensya skor la shu om bai ka meeting lakut umju ai lat ini ban kran tengingim kwa ba kayo kabala ka an kala don nama ta kinong di maran tengim kwa ka kam ka bai dai bat kinong di maran bakan su kelak tem kum ni dai ban pensangnya ka pada ka jing kran ka bambi nak ka jing lang nak jing lang matan bai ikot biong bai ngam la ban ai rai te phisia li yakhi per ka sarkar ngong phisia itu sarkar ngong phisia phi dai ba pen ra aktin ngong la dangi mon ut e phingin le se ai ngin su ngap bai kata ka jing le kam thok kam thim jong phisia mlong ra namar nadu ka ba sedang ba porbala thau kene ka professional town vending committee ro ngi open sange ka jingwan ra ka pisa tingka halor kinong di madan kat bampat thau re ka town vending committee ka bapura te wilayah ihi ka pisa kala awan da kasan reuklur hado ka no reuklur arpulailak imat teki kita ki jingsna ki bala seiso itu thau kar kom ICOV kar kom ya tei kar kom ya sna kar kom penduk ka pisa jong pajba tang ka budget jong ka taro kim syam labu shan hado mentaro hakmat jong ka PTVC ngila thaj saban pan bahkan AAU
Namar kino ki kam kala dan ke komiti swa ban lek kino ki kam pihak ban rai haban yang manjur lang ni haban tip ki ai kontrak ya no ni haban tip ke pisah kawan kat no hang no pi penlut kat no tangi kita ru ki syam jing e ki ban bu Ahmad jangka komiti teka pentharai sniu yang ki pat ba namar kadai ka pisah tingka jonga jong pi pat ba baro haka kerteng jongin sia pelut kain sutanat mo